Ngam lah khlem da pynpaw hangne ïa kane kawei ka jingsngew jong ngi, khamtam ngi kiba long kiba don ha trai duh ka jingïoh ka jingkot. Namar balei nga la sngewsynei palat ïa lade ba nga long uba duk, uba kyrduh bad uba duna ka jingïoh ka jingkot ha ka kamai ka kajih. Hynrei katba nga dang pyrkhat ïa kane, nga ïohi dang don shuh shuh da kiwei pat kiba dang palat ban ïa nga, kiba kyrduh ha ka kamai ka kajih. Nga la pyrshang ban ïanujor bad ki ha ki level, bad nga shem pleng, nga ïaryngkat kyrdan lang bad ki. Bad hangne keiñ nga tip ba nga long uba ha trai duh ka jingïoh ka jingkot. Ngi long kiba duk, kiba duna, kiba shu bylla mynsngi bad kiba bam da la miet. Ha ka kamai ka kajih. Bad dei halor kane nga ngeit ba bun hi ki sngewsynei ïa lade. Namar ka jingkyrduh ka bylla ka sngi, khamtam ha kum kine ki por kiba mynta. Ka lockdown bad ka jingpyrkhing kaba palat ha ki bor kiba dei peit ka la ktah haduh katta katta ïa ngi kiba shu ïa bylla mynsngi bad bam da miet. Wat ba ngin mih na la ki jong ki ïing, wat ba ngin mih na la ki jong ki shnong, ba ngin wad ïa la ki jingbylla ki jong ngi shabar jong ki shnong, ngi shem jingeh haduh katta katta ba ngin leit wad ïa kita ki jingbylla ki jong ngi. Hynrei mano pat ban ïohi ïa ngi ba ngi ngi long ki bym don ei ei ruh em hapoh ïing poh sem. Kut ka taïew ngi la lut ka pisa, nangno da ei pat ngin thied ïa ka bam ka dih, ïa ka bam ka sa ha la ka jong ka ïing ka sem. Ngi sngew jynjar bad ngi sngew lanot haduh katta katta. Nga sngew ba ym don jaka hangno hangno ruh ba ngan pynsngew ïa kane. Hynrei tang ban ïa share iwei ïa iwei, to ïa sngew, to ïa sngap lem ïa ngi, pyllait ba ngin ïoh bylla tang lai sien lane saw sien ha ka shi taïew ruh ngi la dap ban bam ha ki taïew baroh shi taïew. Kumba nga la ïohi ha ki media, bun ki pynsngew ïa ki jingduna ka bam ka dih jong ki baduk ha kane ka jylla. Hynrei ka jubab kaba mih na kata ka long ba ki la pyllait ïa u khawei. Hynrei kiba ïoh ïa u khaw ki myntoi. Hynrei ngi ki bym ïoh kat, ki bym don kat khaw ration, ngi khlem ïoh jingmyntoi ei ei ruh em. Lait na kaba ngi kyrshan da lade ïa lade ba ngi lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Bad ha kaba khadduh ngan ong ba ngi kiba tip, ngi kiba ïoh mad ïa ki jingeh jingkyrduh, ngi tip bad ngi sngewthuh kham bha ïa ka jingthrang bad ïa ka jingthngan jong ka kpoh ka jong ngi. Bad nga sngewthuh ruh ba dang lah ka ban kaba ngan mih bylla ryngkat ka jingïada bad ka jingsumar ïa la ka jong ka met ka phad, ba ngan lait na ki jingpang ki jingshitom, ban ïa kaba nga shu ïap thngan hapoh ïing ba nga khlem leit bylla. Kaba mut hi ba ban ïa kaba ïap thngan ha ïing, dang lah ba ngan leit bylla ryngkat ngan sumar ïa ba ngan lait na shibun ki jingpang jingshitom. Khublei. Bad sa kawei, lada nga thaw shitom, ngan leh kumno pat haba nga la sumar bad nga la ïada ïa lade. Bad nga ngeit skhem hi ba haba la dei ka pali ïa nga ba ngan ïoh ïa kino kino ki jait jingshitom, nga ngeit bad nga hun hi hangta. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.